banai men siam shu iki samla puli ka than ki bapas bhasha khamat ha ki exam ka seng samla dangar ha ka sngi sa jan kala pelong ya ka jingpen ko buram ya ki prangot ki samla puli ki bapas bha ha ki exam secondary school living certificate bat kum juru ha ka higher secondary school living certificate ha ka ni ka jingpen ko buram ka balong ha community facility center dangar la don lang ru wemeli barem ka than ba deiru unong ai poi jong ka tanat puli puthi ka sarkar jilla Bah HM Shangpliang komu kongsan la don lang ru rang ba shnong ba HSSLC ginong yalam shnong bat ru ki ri rang ba na lor ki no hikai ki kimi ki pa bat ki khynnah school u kongsan ha ka jingkran uloong baka jing pas bha ki samla puli kapani baka than khappud kala kiew stat bha wai ka buram ru ya ka seng samla kabla shim ya ka benta ban ai ka jing ithu ban ka jing ben shlori ki khon samla lingba kani ka program shu ule thu baka sarkar jilla po ka jingilam jong ka National People's Party kala wan ra bon ki jingkala hakatanat uang ru badai na kani ka sinjam babon ki samla ki lapas bha bat long ru ka jingkeman ya ki kme ki pa ki blatreshtam la yo ru ka jingkran na urang ba shnong ba HSSLC kumju no ba ti kharaswai ubadai unoi hikai na ka te ka than